Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli Pibaro, yang subhai pi Shiki Khubor hakimat kimat. Nikon sharp shrai ni pasho Shiki Khubor na Kylleng kibenta jong Jylla. Ka KMS di Shillong kan leit bane shimenta haka Rainforest Challenge India arata apusan. Ka banlong na do ka Pyrthei Naitung hadu ka laitri unailar arata apusan hagowa. Ka RFC ka dikaway ni kijinga ko nya kali ka bapaw haga Pyrthei banyat haki surok koruk koram kiba ebha. Unang yalam jong kaniya kunhun u Vicky kar kungor lai thu baga kunhun kala up kmi lenti la ship house na menta ban yo ban shimenta haga ni kijinga ko ka ba etam haga Pyrthei. Kiriu pat ba kiba shang kiba sa kapu jong Meghalaya bat Bangladesh kilalap iki tuk tuk kibala buri haklau shwa bandi ki sha Bangladesh. Karkung kajinga thu kibrio kibalap kilaong ba kini ki tuk tuk kidei kiba shutu na kibenta ba per jong Jylla balawan ra iki sha kaput bandi sha Bangladesh. Hakami jong singi tho ding ki khot jong seng Neutrap National Youth Front North Khasi Hills kila khanra yaki kali kit dokha kibawana Assam bar kibala le yaki kam khai pateng hakani ka Jylla klamdadon yaka trading license. Kani ka jing khanra la pelong habernihan ke HNYF kalap badan buon ki kali kit dokha im kibamdan yaki trading license bakala labru babaro ki kali kit dokha im kidei ki balong try ki bar Jylla bar kamdan ka weiru ka balong try de ki try Jylla. Ka sorka Jylla kadang am ya ka kai pot na marka jing token kadang ya halo ka jing ya brio na ka daw ka jing bam ya so sa haba karan club thai Khubor menteri jong katlan ka koi ka khia ka badai ru ha ka jukapor ka babat kum ka menteri ka rap karyang ka Dr. Mizil Amri Lingdo kalai thu ba kala patha ya katlan horticulture ba katlan agriculture bagin token bakidei bat benpoi khamkloi ya ki kai pot ha ka mi ka jongka Kador Bashnang Lapangap West Janti Hills District kana shim ya karai ban pinsange no shipor ya ka jing maramot ya ka surok khando ka ba shipau kilometer na Lapangap Shakhanduli ya ka ni karai la shim hadin ka jinga kran lingba ka phone happening uwa nong jong ka Lapangap uma Daimon mi lingdo but u border magistrate uma GH pasa haga khat Pyrthei Naitung araja apsan kum shibenta ban kintiye wi ki khna ha ka jinga le kai badminton but wan ra ru ya ka jing tili jagi school hapo ka district ka Southwest Khasi Hills District Badminton Association kuma julong manlaw snem kan pelong biang ya ka lumpung ya le kai badminton ya ka beratip kum ka 6 Southwest Khasi Hills District Inter-School Badminton Championship arza pesan usembut nutramba ka Jylla bakmi ya ka tanat kampo yeng ka sorka Jylla ba press sunten song haga khat Pyrthei Naitung aza pesan ulai thu ba ka sorkar kadang perkhat ban khmi bnia Batman Pinklan Shuru, Yaka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Nani banwan ra da ka way pat kaan ka bathamai ka ban khanglat Yaka Jingwan Rungker Thep Jongki Mender na kari Bangladesh. Usembut nutramba ka sorka Jylla bakmi Yaka tanat kampo yeng uba press sunten song haka khat Pyrthei Naitung araja apsan ulai thu baka sorkar Meghalaya kala rai ban kerpat Yaka sorkar Assam bakan pinphai biang Yaka block 1 baka block 2 shaka Jylla Meghalaya. Haka jinga kram kila pathai Khubor ba Preston u balong ru chairman jong ka regional committee ulai thu ba udang apti na chairman jong ka regional committee na ka Jylla Assam ban bu sngi ya ka jinglet jurip lang shakhapu hak ni klimat pan ngine phai Shiki Khubor na Kylleng ki benta jong kari kasamla puli doktor ka badang arpwes nam karta ka badang puli haka bachelor of dental surgery bat ka badang shong haka second year Hashada University ka badang ha Greater Noida haka Jylla Uttar Pradesh kala penyap yala di hapok ka hostel kenthei bakasa kani ka samla kala shim yala ka jong ka jing im haka mis ni thodi da ka ba shustien phasi ka jing yap jong kani ka samla kala pinbitari ki ba yeng hasam ba ki samla puli hadien balalap ya ka shithi ba ka tho ya ka ba kala bu hakamra la jong shwa ba kan shim yala ka jong ka jing im haka shithi kala kanno ba ka jing yap jong ka kadai na ka daw jong ki arngot ki no hikai uwe shinrang ba ka wi ka kenthei bar kala tho bakini ki arngot kila penjenjar ya ka jingwet jing berkhat ki jongka ki pule kila kamno ya kita ki arngot ki no hikai hadien baki bahayeng asam baki samla pule kila pelong da ka jinga ki ha phalau jongka university u nong aktin jongka BJP Sudhan Trivedi ulakun tho persha ya ka long yeng long sam ki gandhi da ka baong baki ada iwe ye iwe halor ki kambam sam bat uloong ba wat unong yalam kalyang persha u Rahul Gandhi u yada yo kun la jong
Robert Watra. Utrivedi ula ong rubau Rahul yala diru udang syuyo jamin ban mentapat upersang banyada sayo Watra. Ula penparu ya kajing solengo bak kemi jong Rahul ke Sonia Gandhi bat ke para jong ke Priyanka Gandhi baro angut kidiki MP. Hendai ki jaka puta jong kipan kidon kerteng haka kerteng jong Robert Watra. Kalami ka jinga kawang keti happening ke menteri jong ke West Bengal ke Mamata Banerjee bat umenterang ba ke Assam Himanta Biswa Sarma. Haka ba ka Mamta kala keno ba ka Sarkar Assam ka leben ye kinong song jong ka kibakren daga ketin Bengali bat kani ka jingle jong ka Sarkar kalong bian. Ka Mamta kala ong ru ba ka ketin Bengali ka diga ketin ka ba hedu hakari hadin ketin Hindi bat ha Assam ru kawan baar bat ban berngem ye kibriu kibakren Bangla ka diga kambian. Kat bau Himanta pat lot her kala da ka ba ong ba ka Assam kam shim la leben ye kinong song ajong. Henry kale yakitu ki mender ki bawan rumbian sa Assam. Ka Tirumala, Tirupati, Devasthanam kawala suspend ya sangwat ki nong trei jongka nakadaw ba ki bud ya ka jingle nyam jong ki nyam ki bamde ki Hindu. Chief Public Relation Officer jong ka TTD ulo ong ba ki sangwat ki kentob ya B Eliza ubade Deputy Executive Engineer Quality Control ka S Rosie Staff Nurse BIRRD Hospital M. Primavati Grade 1 Pharmacist BIRRD Hospital, baru Dr. G. Asunta SB Ayurvedic Pharmacy, berkajing tokit iki kerangnya syakaman. Hadin ba United States of America kala Ken Bian, but Ken Sengleno ya ka The Resistance Front kepada Pakistan, UMP ka Seng Congress ubaya lam ya kenhun ki MP Banlit Shabari Ushashi Tharur ula penpau, ya ka Jing Skokmen namar ka Jinglet jongki MP Shabari kamlong leno Ka US kala Ken ya ka TRF kum ka sengle no namar bakade ka benta jong ka Lashkar Taiba bakani ka jingle jong ka US ka di hadian ka jingher thma jong kile no ha pahalgam ha ka ba arpun remot ki brieu kilayam kinong shnong jong ka shnong Hasanur ka Erode district jong ka Tamil Nadu kila pelong da ka jinge khi bandawa nakatrat klau bakade ban lejwat bat man set no ya la thapsim ubala penyam ya artli ki khun masi ha ka tikshna Kinong shnong suba ba di lat hapsim ubalait naga Satya Mangalam Tiger Reserve kabadan hajan shnong. Unong yalam ka Shiv Sena UBT Udav Thakre lat herting yang nong yalam jong ka Shiv Sena ubadeiru sembut meteramba Eknath Shinde bat ya ka sarkar jong da ka baong ba ka nam jong Thakre kamdei tang ka nam ni ka kerteng henre ka deiru ka durkadar ka bashisha jong ka Maharashtra. Ula ong ruba menta ula du ya ka shap jong ka Shiv Sena ru namar ba ula yo yung Eknath Shinde henre ula ong ba kipat ba ki ithupat ya ka dur jong pat ki yo kini pa kilogi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka Houthi na Yemen kalakam ba ka de maka ka ba herthma ha Ben Gurion Airport ha Israel kalakam ba ka ni ka jingher thma ha ka ni ka kat lingsun ha Israel ka di ka dak jong ka jingkershan yikinong Palestine ki baran ha Gaza Unang aktin ka Houthi, uyaya sere ula kentu, yaki Muslim, barki Arab bakin yarab dan penbiang bam, barki wei pa ki jingdon kam jengkinong Palestine ha Gaza. Ke Israel part kala penbena, bakala yo ban siat Pyrthei shasun, yaki nam ding jong ka Houthi, shwa bakin hab Ramadan, bat amshim ladon amsa. Ki no yalam jong ka Syria bat ke Israel kila poi shaka jingas nguthu jingmut ban sange no ya ka jingasian, bat ala ban pensange ya ka jingasiat de lingba ka jingshim kia jong ka United States. Wapisa jong ka US ubadan ha Syria utam barak ula penbena ba umitrang ba do ka Israel u Benjamin Netanyahu bat unong yalam jong ka Syria u Amin al-Sara kila menjur pensange yasiat de lingba ka jingshim kia jong u Secretary of State ka US u Marco Rubio ka US kala kenturu ya ka Druze ka Bedion bat ka Sunni bakin sange no ya ka jinga kana ka Awami League ha Bangladesh kala penram jur ya ka sarkar jong Muhammad Yunus bat kala keno ba Yunus ula penyap ben yikipat ba ki balui ha Gopalganj district ka Awami kala keno ba ka National Citizens Party kala le yikikam pentrium de lingba ka jingkershan bat ka jingkershan jong Yunus kila dan sawat ki balaya pat sanpawat ki bala mensaw na ka jinga kan an hapre ki dekat jong ka Awami League bat ki dekat jong ka NCP Kipat ba klami ben pelong jing ki bat ban khang lenti ya ki surong hadin ga jing sha penyap jong wei usamla na ka jait ben rio baluch hanong ba nokundi jong ka Baluchistan bat kila keno ba ki diki shipai Pakistan ki basiat yap yu
Kipai ba akila keno ba usamla ubala tip kerteng kum ushadir mengal ude unang belasngi uba penbit penbiang ya kayeng kasam. Kani ka jinga ki ka dena marba ladon bungut ki baluch ki basyushat jakalab ha Pakistan henrei hadien lalap setang ya kamet yap jongki bala keno bagi digi sipai ka Pakistan ki barak bor ba penyap benyaki. Ka Nepal Telecommunications Authority kala hukum badeban khangno ya ka Telegram habarok ko ka ri Nepal. Ashim ya kani ka hukum hadien ba ka Cyber Bureau of Nepal Police kala yaiban nakapor syakapor badeban khangno ya ka Telegram namar ba ka jurbha ka jingsha thok bat ka jingsha tu ki pat ba ling ba kani ka am ka kunhun menteri sarkar jong ka Nepal kala shon jinga lang kerki man perkhat halo kani bat kala lap ba ka Telegram kam tre ban trelang bat ka sarkar bat ban bu iki kindot kum tala rai ban shukham bet no Hakini ki apsaw kanta ki bala letno ki dan hindu pulai ngot ki brio ki bala yap ha Punjab province jong ka Pakistan nakada ko jing shat ling shop haki bor ka mariang ha ka jing ther ulap ba ubajur haki benta ba per jong ka province ka National Disaster Management Authority kala pentip ba ki sipai kala let shekiti ki jaka ban yaram yiki brio namar ba ka jing shlei kalong ka bajur ka jing ya brio nakada ko jing shlei ha Pakistan adu ka arpun Tarik ujulio hadu menta kala poi jaka shispa prapungun but sanspa ngot ki wepat ki balasa tikitu ki logi khubor hakimat mataski khuble